Te upol utho igni kintin oh haki ek baroh to phin ai ka jingnguh bar katin jingnguh hang to bol punon kam ha ka ting ka ka eucharistio ka ka imperative mood ka commands ni ka hukum ka bala wan na ka root word carries ka bau jisu punon kam ha ka pod bol la seng ni ka jing khwai jong try ka bol sim yo pu bar bau la ai ngo hang to carries bol ong la kriya to pu long niu long ka met jong a yaw ban pat khain ni ka ban ta ka jang ka pu Bahwa Yesus Kristus pang ke jing syak pacitom jong met jong ke jing syak jing jar jong met jong ke jing syak pemix nam met jong ba ke jing penyap ro yo halor jong ding pena halor jong ta ka pang bahwa Yesus la tip la pa hari unang ban ai ngo yo play hakum kita ki pot na mau slu tho ba ka ta ka de ka mon ke jong play har ban pendep ya ka plan bam jikut jong ya ka ban map ya ki pop jong ki pro baroh lang ba ka jing yap jong tiga ni ke juk ke ting bahwa pol penan kam hang ni ro ka jing ai ngo yo play Wadah kum kita ki por bag phi ki bangai ki badan apa abang terus selani phi yai lam bagi jing jing jar ki jing sya pan chitom ki jing ngai ki jing kuslai ki jing ko do bang ringa kentu ban nga hukum ya phi nang ban ai ngo yo blai namar ki ki babha kin sawan ja hadin jong ki jing jar namala khot ya phi sha blai lam ba Christ Jesu bala pelong ya phi ki bru ku jong blai ni ki khon jong blai de lam ba Christ Jesu de kum ta upol kentu yi ki palang kebadan hapok tesuni bagi dia benang ban angu yo blai wat hakum kita ki por keni ke de jingmut jong ni ke teks ke bakat pra ke jing petai lam kot jong a dia haba pa ini kentien ha ke ek baroh kentien pareng kawan everything ke pinggri past kabumut ha baroh klam la chu dia la ban ong ha baroh kiam klam la chu to get ai ke jangku ya ukra haba gibet ni biang haba kemen gisuk pan ainu yutrai but henry what hakisi senja kiba pun tu ngin ainu kumba upol hadin bo kendu sibun kecil kendu kejonggu kilong sya kecil kendu kiba bat kiba cuat hakisi ya rai semlah kelat ban ainu yutrai but kumjuru udah kenturu ya ke bengai ke trai ban aiwo ya oleh hala kasni di kumjuru hala pe di kentien pen kandai ka kentien ka bang lawan o hala ka aiwo men ada aiwo ki nikisni bagi tayo ki balai ni re hawa ni pe yang di kentien pen kenturu ba nyen aiwo nam ya ki puwa ki ban sawan ko kumjuru ka ba tho ya ka future hawa ni om pen haba benda besar kan dia cepang kajing sungguh long iwe bangai iba alam judgment kajing sungguh kedai kajing new ya kajing keku jom belai dia kajing penpau ya ki bau belai lo le ha kajing em jumi le se bon ngi so thai da ngi so you know bagi mi than ni ka tien nga Dari ke jaga ke wasingan bat ke ba ai jiman to ya baroh ha ke jiplan kam ya ke tin na bar ngi pen kam kan ngan usien ru kedai ha ke ba ngi pen kam ha ke ban ai mu yo blai ke balong kum ke jing itu ba ke baroh kedai tang ke jing ke ku ba di snake jong ta kum ta ke ne ke jing len ban ai mu ke pen su thu yi ba blai dan Bau long ubi snow but juba ya jing tu ai jongi ka jing juba ho tam ha ka po jongi ande ha ka po ka jing ui yang ila modong ka jing su bo nama kata ka ai ding na ai sim shu shu ini manam thai ma ngai tu ai habang ila po ban ong ka bong yu ilong ka me habren ka po ka ba jinjar ba so si Yung nanlong ka bakadul na nanlong ka basul. Kani ko konkren ka saki banglanang suthu shushu ya ka jikal ku ka bami na ka jinglong basul mo. Spojin wang ba ka jik ai mo iblay ka long kum ka holy music or prescribe. Ka jik ai mo iblay ka long kum karuhay ka siyaw kaput ka tem Mahui berbahok, malah betah ada oleh.